Oh, kabas ngau ishyrkhei. Kani kalong ke Khubor ya kabang kwa ban ya kren bat pi ya kani ke sngi ke bamenta. Reshwa bangan poi ke Khubor ke kwa ban ai khublei shwe fi we baro. Ha ke kertengu jisu. Ngadap da ke jisu da ke jisu commander sai si sien ya kabang yo pat. Ya kani kala ya kabang yo ban ya kren bat pi ban sam ya kani ke ktien ke em ke badan bor ke jong trai bang sngo bang yo ban hikai ya pi. Ki pat lang ki jong trai. Badeng tang ada duai ba finda shashkor bhai ka ktien ke jong blai ba finda snap wan ai ba ke jingmut jong pi kan let chane shatai ne kan her chane ba shawai henry to ai ba fin plut ya ka por ke jong fi plet ya ke jingmut ke jong fi ha ka ne ka ktien ya ka bangan kren ha pi ya ka ne ka sngi ke bamenta mar bon sin ngi la yo sngo ba yo sngo ke ktien ke jong blai teng teng ngi la shu long melen ban yo sngo teng teng ya ka ei ka ba don kam ero teng teng iklet no henry nga sngo ke ni ka por maar ka wei pui ka ktien ke jong blai kanomi klem ka bor ka wei pui ka ktien ke jong blai ka long ka ba don kam tadeng ta to ai bangin ya penep ye ki skor ke jongi bangin sha skor bha ye ka ktien ke jong blai mar ngi em shi sha ki sngi ki ba utrai la janwan ta ka de ta ai bangin sha skor na ka ktien ke jong blai ho ngi don kam man sha skor na mar shwabun wan utrai yo bang em yo ban puli shu ka ktien ke jong blai let's say yo ka long kumta yo ba ka duna lani yo ka bangi ngim yo shu sendan ban puli rei kat bangi dang don ye ka por ban snap ban sha skor ban puli to ai bangin pele jingmut ha ka ktien ke jong blai ngai ut mesim ba khoi jong blai on ya rap ya fi ba fin snotho ye ka ktien ba fin champang ye ka ktien ba ktien jo fi kan da ngam kan da rung shi ki donot ke jong fi ngai apa fi snap teng teng ba bun plat ki jing mut ki perkhat ki jing ki jing le jo ki jing em teng teng kam rung shu te la slay plat de ki jing susi la slay plat de ki jing kuslai teng teng wat ka ktien ke jong blai ru kam yo jaka shu aga donot ke jong fi hin rei haga ni ka por to klet na shwai ki de ki jing ki jing le ki problem ke jong fi bo she sharot baro snap ye ka ktien ke jong blai ba ngai pakani ka ktien ke jong blai kan da long jinger khu ye fi haga ni ka sngi ke momentanga ka ong ye fi ro ba sedang o kabas o ishyrkhei balai nga kren ni ka kentien o kabas ngau ishyrkhei namar ka bible ka kren ni kata bakalong ka ba mahadu kata lada ngimdon haga jingka ka jong trai don arjat ki breu ki banget bat ki bamnget to nye pe sho khndiat ye ki banget ka ei ka balong ka ei ka ba ja ye ki banget nga pet na ka ktien ka jong blai ngai isha yo weu banget haga ktien ka jong blai bau tau de job but ni i na ka ktien ka jong blai ba u blai u da kerkhu yo job ba u soitan u da tip ya kata ba u blai u la kerkhu yo job hado ba u soitan u lek ban ya kren ba u blai ba ka bible ke thu ingi ngi puli ne job ni ka nong ka ban ning kong khat ban riu ka ong ti ka la ja ga sngi haba ki khon u blai ki lawan man yeng khmat u trai ba u soitan ru u lawan man yeng ha preng jong ki ba u trai u la ong hau soitan nang no mewan soitan te u la ya thu au trai bu la ong na ka ba lech shani ba shawai ha ka khando bat ka ba ya cherum shaneng ha ka ti u trai u la ong hau soitan men la kmi thu yu shakri jong au job haba don ubakat ma u ha ka khando u priu ba janai ba u ba bet u ba shapting yu blai ba u ba kierno na ka ba snio u soitan te u la ya thu hau trai bu la ong u job u shapting yu blai klem dau mem shim la pelong ke jingker saudong yu bat saudong ke yeng ke jung bat saudong ki ek baro ki budan keleng keleng melakar khu ye ki kam ki kti ki ju bat ye ke spa ju kala roy ke khndo henry to rate ya la ke kti bat to kta ye ki ek kat ki budan te un kan tak persya ye me te utrai ula ong ho saitan hakmi ki ek baro kat ki budan haki hakabor jong me tang halor jong uhi wat ra ila gekti kumta usoitan ula let mi no na kmat utrai ban ka bible ke thu de hang ni ba anda haba usoitan uwan shisha ban penjot ya u job ken mau kini kwe bu blay ru warn lani u sneng yu soitan ka an pulir ni kwe ke khot kani ke khot nong ba ar ke khot ban riu ko ong ba utrai ula ong ho soitan ha khmi hau haga kti jong me henrei tang ye ga jing em jong u men pensa mem la ban kta ye ga jing em ga jong jo kani ga jing shisha am kwa ban ong ifi la da pidei ki shakri ki ba i shisha yu trai ki ba shakri shisha yu trai bar ngai u trai so sarong ifi
bu try am udah ai certificate ya job ban nganget kat no kalong ka bas ngotenat la da ublay ai certificate ya phi badeng ta ublay mula kerkhu ya ke jingem ke jong job badeng ta bu syaitan buang metharai bu job shakriya me klem da yo jing mentoy to kta yu ong syaitan pendu no shim no ai ke bu udan in saya pek la da shakri nam shakri sho ya me to blay usha yu syaitan bu unlek ban penjat ye ki barok ke bu job udan dari tangi ke wi ong wat shim ya ke jingem ka hang ni ngai em ya ke jing shisha ba ublay uyada ya ke jingem jong ki banget uyada ya ke jingem jong kita ki ba shakri ya u bat ya kita ki ba shep tieng bat kita ki ba it ya u kan mau gini ke wi bu syaitan em unum la ban kta ka men sim ke jong fi u syaitan unum la ban le ai halor ka jing em ka jong fi la da fi dei ki be shakri u trai ula ban kta ya ka spa ka jong fi ula ban kta ya ka yo ka kot ka jong fi ula ban kta ya ka ki jing don jing em ka jong fi ya ka ki properties ka jong fi ta ki ai ke boro an rei da le ru unum la ban kta ya ka jing em ka jong fi ngapai ang ne ba ki khon ka jong job ki di ki klem don ho trai ta ding ta bu syaitan u yo ban kta ru ya ka jing em ka jong ki ki khon Mana kwa benang ifi kini kesengi kemta kalong si syaka bo snow ishyrkhei ladang imdon ha kajing ka gajong try ladang imdon ha kajing yada kajong u dada hing ta kaktin kajong blay ka ong na kasam kandai puwe uta bo shong ha kajaka ri jong bakli tam unyo yai ne ha kajing ka jong bodon bor barok kemtang ong shpang try ulong kajaka ri jong abak kakut jonga Radap hiri au try syaitan onom la ban kta ke jing im ke chong fi. Namar fidon ha ke kti ke jong blay. Ha ke jing da ha ke jing sumar ke jong o. Rei kalong ka ba snow ishyrkhei ya kita ken ki bam don ha ke kti ke jong blay. Kita ken ki bam shakri u blay. U syaitan u yo ya ka free hand. U syaitan u yo ya kata ka jing lemon ula ban lemon kat ba umon ya kita ki bam don how try tading tau jisu ong ini ki kentien wong ba nong tu wan om tang bo untuk henrei ba un peniap bat ba un penjat u jisu ong ngalawan man ai ka jingem ba yo krahai ru ya ka la da fidan yo jisu yo ya ka jingem la da fimdan yo jisu mu syaitan udah ni ke bor ban le try kli halor ke jing im ke jong fi la da film dan you try ken mau bau syaitan un le try kli halor ke jing im ke jong fi maka babel ke kren shay kata bau syaitan uan om tang bo untuk lot iki barok ke fi dan pada om tang kata andre un pen yap un pen jat senan ye fi hadu jok Tadi kita ke Babel kau kita bawa Jisu keren ini kikintin ngas selutu ang ni. Lada ngapuli ya kini kapor naga gospel ke jong Matthews kini ke lenong ke basipo. Peleng hang ni kitin ke jong blay ka pensyai bat ka ong kum ni. Habang perkat ini kitin ong yan o ban kam syep tieng. Jisu keren yan o. Hang ni ngakwa ban puli. Kini ke lenong ke ba sipo kini ke dekat ke ba. Arhu prak ong tuat syep tieng kita ki ba penyap ya ka met bat ki ba melak ban penyap ya ka mensim. Kau wat syep tieng ki brio. Kiba la ban penyap tang ka met nrei kiba mla ban penyap ya ka men sim henrei fin kam syep tieng yu tau ba la ban penjot bat ya ka men sim bat ya ka met adu jok we yu ta umdei u blei ha u blei u klemwan ban penjot henrei fi haban husiar ya syaitan namar la fi ITM la fim syep tieng yu blei am ka mot ba une un yo ban penjot ya fi pin syep tieng pin syep tieng oh la fi IT shisha yala di house syaitan ka jingim jo fi la ko ta hab syep tieng fi mde bi syep tieng yu syaitan ri fi haban syep tieng ya kata la da fim don yu trayam ka ba mod u syaitan am udan ya ka bor udan ya ka hok ya ka ba un penjot ya fi bat met bat men si madu jok ri de blai pat am u ban penjot yu syaitan bat ya kita ginong bot gi jo ha ka pung geding ka bolong ge jingyap ka baar kan mau gini gawe am ke ishyrkhei do kata pleng la da fim dan ha ke jing da ke jong play la da fim dan ha ke jing sumar ke jong play la da fim dan yu jisu ha ke download ke jong fi la da fim dan yu jisu ku mu try ber ku mu sim ke jim ke jong fi am u syaitan long try badeng tau syaitan ha bu long try ka babel ke kren shai kata
bau nong tu wan tang bau tu an rei ban pen yap ban pen chat nan syaitan di nong tu barka Bible ka kren ni kata la fi pule no Yanes nong ba pra ko sabu sao ka ong ba u syaitan u de nong sho no briu nga kwa no pule hagani ka por ka ba menta ong pi long no pa jong fi u syaitan ba de ki jingle jong u fi kwa ban le na maru tau la long wei u nong pen yap briu na du ka ban ning kong ni unong shot no abreu u soitan u de unong pen yap ong ka tien ke jong ble he is a murderer ong ka tien ke jong ble ta ka da la phim shep tieng yu ble pra kot ke jing em ke jong fi ka mot phim shep tieng ya ka ta ka bom chukut ke jong fi la phim shep tieng yu ble la phim sha ye u bong long trai lor ke jing em ke jong fi u soitan u le trai ke jing em ke jong fi bữa nay preng jong phi cái này cái sinh hoạt phi long Kristan rồi phim bắt ai bảo Jesus long utrai cái jing em cái jong phi phi đằng em cắt bom man phi đằng yai cắt bom man phi đằng lệ cắt bom man hỏi phi lệ jeseng phi pule cái Bible teng teng bat phi lệ i si cái jing shekri hin rồi phim bắt ai ti lut yala di utrai bắt long trai cái jing em cái jong phi ngas ngom deh bang bishar phi cái này cái sinh ngas ngô bộ mình xem trong ble Ukraine cái ta Piong hoi ngala kala ka bomot rei fimpat kala te fimpat yo ita ka jingim ka batmai fimpat yo ita ka jing kapat te how try fimpat yo ita ka jingim ka batmai ka fin em ka jingim ka batmai fin le ita ka jingle ki batmai ba fin long ha ka jinglong ka batmai utrai kwa e fin long tmai ko bo trai ulong kwa e fin long kumta wat ai ka ni ka barim ka dang don ha ka jingim ka jong fi wat ai ba ka ni ka barim kadang snot haga je em jong fi la kala ka mot kala sha abu jisu long try ba sin bi long jong try kan mau kum kita ki shakri fin shakri da ka ko ngo ba kan mau ni ka wei ru am ba habangi shakri u blai ngim dei bangi shakri kum tu ngi haban kan mau ya ka kardan la jong kan mau ba ka kardan jungi barok ngi di ki marau men shang di ki marau jong shaitan u jisu na ka jing long marau la thiet ngi da ka dor ba ga jong da ka snam ngi jong la thiet ngi kan mau la thiet ngi na ka jing long marau ko men shwagen ha jinge de thiet marau ko long ba men shwa u don kan ra do wei la thiet no do wei to ni marau de u sa he marau rei la shukala no tang ka ta ka jing long try ken men shwa u try do wei men ta u try do wei rei marau sa he marau ka dei kun ta kan mau ni ko wei ngi de hi ki marau ga jing sha men shwa ngi don kan ra do wei du shaitan rei jisu la thiet ngi bagom ta ngi de no jong jisu men ta tang ba kan mau ba ka kerdan tan rai ga jongi ka dei hi ki marau Rebu Jisu ngas ongo bom khat ingi ki marau khat ingi ki khon. Badeng tangi haban kan mau di bala shu khat ingi la shu ting khon ingi bangin long ki jongu rengi haban kan mau ya ka tan rai ke jongi bagi ki marau. Kum ki marau ngi haban ko ngo kum ki marau ngi haban ngai. Kum ki ta ki marau am ngi haban pendam. Hau tau kan rat bala thiet ingi. Bangim don kan tien da kumoi pa. Da fla yo ya ke jing thiet da ka snam ke jong trai fla long ki marau ke jong Chris. Tara wat julong shu ki marau jong ki breong tien ke jong blai. Tadeng tahu siap tiang ibreu, siap tiang yano. Andrei fin kam siap tiang you try. Berangenge akan ikapor mentau try nak kui fi una ai bore fi. Kuat men penkut ini ke jingkran ru akan ikapor men penkan mau biang siapang ujob. Baru bau syaitan ulah tulut yeke baro nau job kan mau bau syaitan u haban penpai pat hadin arsya ye ujob. Mendai tamu tu haban penpai biang baru blai ulah kerku biang ye ujob sa arsya. Naga ei ka ba uladu kwa banong ifi la da fi don how try la fi la do no iki ei ke ru try un penyo biang ifi arsya fi do ka spa ka pho fi do iki tagi ei ke wo fi don am re ai ngo fi dang im namar balai ba fi nyu i pat ya ke jingker khu ke jong blai ha ka jing im ke jong fi tadeng ta dan unono bala ban shim klam da pen pai fi num do ei ke klam da yo pat Pangai ngo blai wow job la do ki kon ki jong re yo ba ki we ki kon yo ba da ka we ki spa arsha ong ka tin je play job nong ba khat do sa po ar khat bi pho bo job ula yo pat ye ki jingkar khu now blai angai try ka khu fi ki ni ka sngi ka mamanta ta ding ta what I ba fin don ka no men sim jong ka jing bitar ka jing dom ba blai utan jo ki chi em ka jong fi what dom ye ki bre what dom yo blai what dom ye no ro ne to I fin nom bi bre wo shwi ro bi try baru ba ingo be utrai ki eke baro mar ka ni ka long ka man ka jong blai how Chris Jisu shafi tadeng ta to ai ha ka ni ka sngi da fin pat pliang yu Jisu ai bo Jisu un long trai ke jing em ke jong fi
bagi jingim jo fi kan long safe ke jingim ke jong fi kan na ke jingka ke jingeda kanam jaga ke basni wala da kawan ke basni ma kanaru de fin sai i biang ke jing ban bha ke jong blai sai sen kwa ban la da film dan hau trai so itana bu yo pen do nos nan thiau finam i chi sho ke finami fini bitang ke jingya i bitang ke ta ke jing penchat ke jingim ke jong fi ina dua ni ka por man ta pediang no trai ka ba ka por ke dang biang pediang ini dua try ni ka por nga dua nga kerku ini ke kon ke jong ma ai ngo ni ka khubor go try ka ba mela pen snow ai ngo go try ho itip ni ka wei abang idon ka kti ke jong ma langi du no ke run rangin sayu ipat ya ka jing pendap ke jong ma ya ka jing kerku ka ba arsha ke jong ma ha ka jing im ke jongi namar ba me melong try halor ke jing im ke jongi try ni ki kon ki jong ma ablai ki mapat yo e me ko try ki pediang ha ni ka sngi try me de blai bo pediang ba mem ju kan tat ye kita ki ba wan hameda ka download baro hangani ka sngi ishibon hangani ka por ngai ishibon kirang bang i ki thai ki don hangani ka por ngai i fi kong ngai i fi ba fi ra ini ka kti ho ra kham chi dong ra baro artli ini ki kti ki jong fi kum ka dak ka ba fi pendam yel di ha khamat jong try ya ka ba fi khot yo jisu ka download ke jong fi ya ka ba fi it lut men ta ka sngi ba fi rai kut ba fi nom lai phai pat sha ka prathai ba fi nom lai phai pat sha ka lengkor ke jinglong marau rai pin rai kut do men ta ka sngi ya ka ba fin it not na ya di how tribe u jisu u long try ke jing im ke jong fi bat ya ka fin dang ya ka jing im ka ba thamai ka jing im ka bi deidor bat ka gospel ka jing im ka bi deidor bat ka man ke jong blai ba do men ta ka sngi finom im man pan so bha shu ya di ne ki brio ni yau baman rai fin im man pan so bha yau try pala yet ya fi ka duai nga ker khui fi ka bor ke jong men sem khoi ka wan ka bor ke jing slek ke jong try ka wan ke jim ke jong fi do men ta ka sngi fi long ke jing thau with my ye ki ke barem ki la let no ki la dkot no baro oh hallelujah try me la pendam ka pop jing ni kon baro snam jom ngi ka sat ka pop jong fi baro hallelujah ba do men ta ka sngi fi jalong ki jing thau ki ba thmai u jisu ka duai nga ai go try ke jing ki jom ni ki kon pan chai bor ki go try do ka sngi ki jing wan ke jom hallelujah nga ai go ime go try ki dan ka jing ka ke jom do men ta ka sngi ke no ka jing ya da ka snam ke jom hallelujah ka thank jisu and why amen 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 try na khui fi nga sngo kmen fi la shash kor ke tin ke jong blai ba nga sngo kmen nga sngo shay u blai ula ban thmai ke jing ke jong fi yang scam do ba kot tang kita ki bi ne do ba kot kita ken yo la jem ang tin ju blai ngin sai sham ba ko blai shibon nge fi ni wan ro shak healing festival do khat lai ha do khat nyo jong ni banai september u blai ko khui fi sai wan khat lang i ba yeng ba sam parlok por jor wat no mes ke nge jaseng nge utrai dan man le shibon ki kamba ai jem ju fi kwa ban ko khui fi blai shibon amen